kasinjok kirang ba shnong jong ka Ribhoi district menta kasngi kalalit banya kandu yo Abhilash Baranwal Deputy Commissioner ka Ribhoi district halor ka jing e jong ki ba ki balit pha sumar hanong po civil hospital khamtam ki bayade bat ki jingja baja dangshan ha kaba ka wei kalong kami kala kha khu na pankhana habakranch ki lat pathai khubor uba PB Silyang General Secretary kasinjuk ki rangba shnong ha ka jingdan lang uba BB Makado President bat ki wei de ki rangba shnong ule thu ba kasinjuk kalalet ban ai da ka dor khas sha UDC Ribhoi halor ka jingja ba ka long kami kala kha khon ha pankhana ulong ba ka Bor district ka dei ban shimkhya ya kani ka kam namar dang shenru ladan ka wei pat ka jingja ha ka ba ka wei ka samla kala place nam na ka jinglat upai brim bat la kano ru ba kinong sumar kim shim la le ai wat hadin ba kila sha khot bun sin bat shibun ki wei de ki jingja kilaja ha ki por baladam Ini ke akal trik tersebar agar pesau nakaliang ini ke senjuk kirang bat shnong Ribhoi district nilawan ban penduk ya i DC jong Ribhoi district hakabidi bat ka phang ka jingja ka berjudip jasen ka jing halat no digwi musim i bekodor hang ni po sibil hospital nongpo ila kaliang jungi ka senjuk nilabu ka jumtho ban kaliang jong ka administrative jong ka Ribhoi district kimchimkhya ka bi ka kam ke ban kaliang jong ka senjuk layo ban ken bersih nakaliang jong DC ilashim ya kata ka jing kit klik nak benta pan le ke bidik pen kam kanang ba kitu kilong yeng ki pamat ini jinja ki basosi inyo ya kata ka jing tengen ina kaliang jungi ke senjuk ile kentu ba ana kaliang jung gisi chimka be ka kam kanang manang ni smart kinum jasu kum gini jinja namar kum ba long ha ki ha udus nem dang lai banai muswa kalau don ketu jinja ke basosi ada gejuk i hospital di menta laja bang gande ina kaliang jung senjuk ni suruh kya kabdi ko kam tina ngi penpau pade ke jing dokumen ban kaliang jong DC ulak pular ban chimkhya ban ne chmat tinom jasu ungine da ka ba unthaw kilat kilinti kumno bante lakam baki paiba nong susnong jong Ribhoi district jongi ki buan cha sumar hakane hospital kinom mat su e kum gine jingja tina kaliang jongi ke sunjuk ngi kenturu e ki paiba jong ka them Ribhoi ko jongi baki nom so safety ngende bakin bundon kam ke hospital nama ka hospital ko jongi hakaba nakaliang joki doktor pakinos sengkat rubat ka district administrative injection kya nakamentaban pentikna makin la ban ai kijing sumar ka bapaka sya ki nong sya sumar ki ban ka civil hospital kamat ka baar ka bingilyo banyakan nakaliang jungi bat UDC kalong hakabide bat ka jing penslam ban penmi ya ka result DSC ka nakaliang jungi paiba nong sunong jong ka tem Ribhoi ki samla ki be kun ya ka DSC ki la sukpo susnir menta la palat katu kenisnem kaba ke result DSC kaba kila dia bantu exam hadu menta kim chem la penmi tike ke banang lang jong kesunjuk ikentu ya UDC ku chairman hakabi di pakai ke DSC kin penmi no kalau ya kan result kanang ba ki tu ki kun samlang jungi ki pala akhir kan exam kin yo ya ke junghun bensim lagi pas lan lagi fail ke syong ke jili abha ke jongki ada kabang nakal jong kesunjuk ni penpau ni kalong ba nakaliang jong ka DSC Ribhoi district kin penmi no ya ki ya ka result DSC kala ka jai ha ka por ka babiang kita gidi kimat ki jura ki bangyo banikan bat UDC jong Ribhoi district mentakasngi be subon